Trai, ba ka kti ka jong me ka ïai kner ïa ngi, A Trai. Ka ïai pynthymmai bor ïa ngi, A Trai, na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka kynta sha kawei ka kynta, na kawei ka snem sha kawei pat ka snem, ko Trai. Bad kumjuh na ka kynta, ko Trai, nga ngeit ba u Mynsiem jong me, A Trai, un ïoh ban long lem ryngkat bad ngi. Ka ktien ka jong me kaba ngin ïohsngew, ko Trai, lyngba kane ka jingshai ka gospel ka jong me, na ka bynta ban pynkynmaw ïa ki para ba kane ka jingkhawai kaba me la pynkhreh, ko Trai, ka long kaba kyntang na ka bynta jong ngi. Kyrkhu lang ïa ngi para ha ka kynti ka duwai. Amen. Amen. To ngin ïa phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka shithi u Paul sha ki para bangeit sha Korinth, na ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 13. Khnang ba ka jingshakri ka jong ngi kan long slem. Ngi ïohi hangne ïa ka jingkren u Paul Apostol. U Paul Apostol u long u Jiw, hynrei um dei u Khristan. Hynrei ainguh ha U Blei ba haba u Paul u la kylla ban long kum u Khristan, ba la khot ïa u ban long u apostol sha kita ki Jentil, u thoh ïa kine ki kyntien sha ki para bangeit ka balang ka jong U Blei kiba don ha Korinth. Ong u Paul, kine ki kyntien naba nga la pdiang na U Trai bad nga ai pateng ha phi. Kane ka dei ka ktien kaba u Paul u pynkynmaw ba u Paul um dei uba ïohi da lade u la ïoh ïa kata ka bynta ban kdiah ïa uta u kpu. Hynrei u Paul u ong, naba nga la pdiang na U Trai ïa kaba nga la ai pateng ha phi ruh, ba U Jisu uba U Trai ha kata ka miet ha kaba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad haba u la nguh, u la kdiah bad u la ong, to shim phi, to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi, to leh ïa kane ïa ka ban kynmaw ïa nga. Kane ka dei ka kyntien kaba ym u Paul u kren, hynrei kaba U Jisu Khrist hi da lade u la kren. U Paul u long tang u nong repeat, u nong pynkynmaw ïa kiei kiba U Jisu u la ïoh ban kren. Bunsien ha ka jingim jong ngi ki briew, u Paul katba nang ïaid ki sngi u ïohi ïa ka jinglong jong ki briew ba ki briew ki long kiba dap da ki jingduna. Phi tip ba ka por jong u Petros, lada ngin peit na Ki Kam ki Apostol, ki para bangeit ha kita ki por ki long kiba dang shitrhem, kiba dang khluit, bad ka jingkhluit jong ki ka long kaba ki die ïa ki rep ki riang baroh, ki leit ai ha ka kjat jong ki apostol. Bad ong ka ktien ka jong U Blei ba ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, man ka taïew, man ka sngi U Blei, ki para bangeit ki ïa kdiah kpu, ki ïa bam kpu. Te u Paul haba u ïohi ïa kata ka jingjia, u pynkynmaw ha ka ktien ka jong U Blei ba shibun na pdeng jong ki, ki don ka jingpang kaba sangeh. Namar kumta man ka miet, man ka taïew ka ïa bam ïa ka jingkhawai ka jong U Trai, bad haba ki bam ka jingkhawai U Trai, ym tang kita kiba long ki Khristan ki bam ïa ka jingkhawai ka jong U Trai, hynrei kita kiba ym dei ki Khristan, kiba dih, kiba bam, kiba buaid, kiba tanglang, kiba ym tip ïa U Blei, kiba ym ithuh ïa ka aiñ ka jong U Blei, kita ki ïa kyntur sha kata ka kamra kaba haneng ban bam ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. U Paul u pynkynmaw, u ong ba lada phi bam ïa kane ka jingkhawai ka jong U Trai khlem da ïeit ïa lade, kan pynlong ïa phi ba phin don ha ki jingpang. Ki jingpang kiba phi sngew ba ka jingpang ka met jong phi na jrong phi ba ka koit, hynrei shapoh ym don jingkoit. U kwah ban pynshai ïa ki para bangeit. U kwah ban pyni ïa ki para bangeit ba kane ka jingkhawai ka jong U Trai kam dei kaba shu jia ryngkat, lane kam dei kata ka jingkhawai kaba ngi lah ban ong, kaba la khot ïa baroh ban wan ïa ka ban bam ïa ka jingkhawai ba baroh ngin bam. Hynrei u kwah ban pynshai ba ka jingkhawai jong U Trai ka long kata kaba kyntang na kaba kyntang. Phi tip, wat mynta bun kiba mut ba ka jingkhawai ka jong U Trai kam long kaba kyntang. Wat mynta ka jingkhawai jong U Trai ka long kaba kyntang. Na kata ka daw bun ki briew ki bym pat sngew khuid ïa lade, kim nud ban shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. Hynrei U Trai u khot ïano u khot? U Trai u khot ïa kita keiñ ki bym khuid, ïa kita keiñ kiba don ha ka pop, kiba sah ha ka jingteh mraw ka jong u Soitan. Ïa kita U Trai u kwah, u ong, ale phi ban bam ïa ka jingkhawai ka jong nga. Tang kawei kaba U Trai pat u kwah ka long ba ki nongpop kin lait na ka pop, ki bymman kin ïehnoh ïa ki kam kiba bymman ki jong ki. Lada kin shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai naduh ka dohnud, U Trai u pdiang sngewbha ïa ki. Bad haba U Trai u pdiang ïa ki, u map u klet ïa ki pop jong ki. Ka jingkhawai ka jong U Trai, ka Balang ka jong U Blei ka hikai ïa kane, ym dei ba ka shu hikai. Dei dei namar ba ka bud ïa ka jinghikai ka jong U Khrist. Bad kane ka jinghikai ka jong U Khrist kan ïaineh katba ka Balang ka jong U Blei ka dang neh. Katba kita ki nongbud ka jong U Trai ki dang don na ka pyrthei, ka jingkhawai ka jong U Trai kan ïai don. Lah ban ong, ban kylli jingkylli hangne, balei ngi pdiang ïa kane ka jingkhawai ka jong U Trai, bad balei ngi rkhie ïa ka jingkhawai ka jong U Trai? Hato ka long shisha kata ka met ka jong U Jisu? Ka khuri kaba u la shim, kaba u la pynkyntang ïa ka, u ong, kane ka long ka snam, kata ka jutang kaba thymmai ka jong nga, ïa kaba la pynkheiñ, ïa kaba la pynmih namar jong phi. Shim ïa kane. Hato ka dei kaba u shu ong u Jisu? Kaba u Jisu da lade u kwah ba kita ki nongbud kiban wan nadien jong nga kin leh ïa kane. Na kata ka daw u Apostol Paul u pynkynmaw ïa ki para bangeit ha Korinth, u ong, leh ïa kane. Nga shu pynkynmaw, u ong u Paul, namar nga la pdiang na U Trai bad ngan ai pateng ha phi ba phi ruh phin leh ïa kane. Ngi ruh mynta la lah ban long ba ngi pdiang na U Trai. Ki shakri ki jong U Trai ki pdiang na U Trai, ki ai pateng ha ngi ban shim ban bam. Sa kawei ka long kaba sngewsih ha kine ki sngi jong ngi mynta. Haba ngi shim ïa ka jingkhawai U Trai, bun ki briew ki tieng ban shim. Kaba ngi pyni ba ngi tieng ban shim ïa ka jingkhawai U Trai, ym dei namar ba ngi long ki nongpop. Hynrei ka daw ka long ba ngi ngim kwah ban lait na ka pop. Ngi ngim kwah ban lait na ka pop. Na kata ka daw ngi ïakynran shadien ban shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. U Trai u tyrwa ei, u ong, shim, nga ai ei. Khlem siew dor, u ong. Tang haba U Trai u tyrwa, ngi ngi phet pynban. U Isaïah u pynkynmaw na ka kitab jong u kaba 55 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong, u ong, ka u jar ba sliang ka wan, u bym don sbai. Wan, to thied to bam, balei phi pynlut sbai ïa ka bym long kpu? Bad ïa ka jingtrei ka jong phi ïa ka bym pynmyntoi. To shim to bam, ong u Isaïah. Ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei, ngi pynlut sbai ïa ki bym long kpu. Tang haba nga ong kumta, wat ong ba nga ong nai bam ja, ngin bam ja. Ngin kamai, ngin kajih. Hynrei ka jingkhawai ka jong U Trai, kaba u ai makna ngi lah ban long, kaba u ai ei ïa ngi, shim ei, u ong. Ïa kata ngim treh ban shim. Peit, lada ngim shim, haba U Trai u khot ïa ngi ban shim, ka long pop ïa ngi. Tang lada ngi shim makna ïa ka jingkhawai ka jong U Trai, namar ka long kaba kyntang, phi lah ban long ki nongpop. Hynrei shuwa ba phin shim ïa ka, bret ïa ki pop jong phi da ka jingduwai. U Trai un pdiang sngewbha ïa ka jingduwai jong phi. Ha ka balang ka jong ngi, kiba lah ban shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai tang kita kiba la dep ban pynbaptis, kiba la ngeit ïa U Trai. Nga kyrpad ïa phi, phi kiba la ïoh ïa ka jingpynbaptis. Ym dei ba nga ong ba phi la pynbaptis phi la hok. U briew u ïai leh ïa ki pop. Hynrei ym ha kaba jingsngewthuh, ha kaba ym sngewthuh ruh ngi leh pop. Namar kata ka pop, naba sdang ka pyrthei ka pop ka la bud ïa u briew. Balei ka pyrthei ka sah haduh mynta, ym dei ba ka pop ka sdang na kata ka pyrthei. Lada ka pop kaba u briew u leh ka sdang na kata ka pyrthei, ka pyrthei ka la wai naduh mynno, U Blei un ym atkai, U Blei un ym bat ïa kata ka pyrthei ka jong ngi. Hynrei ong ka ktien ka jong U Blei ba ka pop ka sdang na bneng hi. Lyngba u Lucifer, bad ka wan hiar sha kane ka khyndew. Na kata ka daw U Blei u kwah ban pyllait luid ïa ki briew. Ka challenge bad u Soitan. Ba ki briew kiba me la pynshoi, ki la leit sha ka dujok. Hynrei nga ngan wanrah ïa ki sha ka jingim kaba bymjukut. Ka challenge ka jong u Soitan bad u Jisu. Ngi ïohi ba u Jisu u wan na bneng sha ka pyrthei ban shah ïap ha ka diengphna. Kata ka dei ka challenge kaba u Jisu u kwah ban pyni ha u Soitan. Ba bun ki bata ki briew kiba dang ngeit ïa U Blei. Phi tip u Soitan u ong ki Khristan kiba ngeit ïa U Blei, hynrei kin poi dujok lut. Tang U Blei jong ngi pat u dang ïeng ban challenge ïa u Soitan, u ong, lada me ong kata ka kyntien, kam long, namar bun ki ban leit sha ka bneng. La pynkhreh na ka bynta kita kiba ngeit, kita kiba pdiang ïa U Trai, bad kita kiba ïaid katkum ka aiñ ka jong U Trai. Ba lada ngim ïaid na ka aiñ ka jong U Trai, kynmaw, ka dujok ka long na ka bynta u Soitan, ym ïa ngi. Hynrei ba ngin ïaid ïa U Trai, ngi ruh ngin poi. Ba ngi ngi shakri U Blei, ba ngi ngi ïai duwai man la ka por, man la ka bynta. Long mino ïa ngi da lei lei. Lada ngi pdiang ïa ka jingkhawai ka jong U Trai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Ym ba ngi ong ba ka jingkhawai, bad ong ha ka dohnud jong ngi ba ka jingkhawai ka jong U Trai ka long kaba shu leh mynleh ka balang ka jong U Blei, kaba ki pastor ki shu pynbeit kumne. Ka jingkhawai ka jong U Trai ka long ba U Trai u kyntu ïa ngi, ïa kaba ngin leh ïa kane. Bad naba ngin leh ïa kane, ong U Trai, kynmaw kein ïa ka jingïap. Mano ba kynmaw ïa ka jingïap jong U Trai, rah kti. Mano ba kynmaw ïa ka jingïap ka jong U Trai, ka jingïap, rah kti. Tang kiba kynmaw ba U Trai u ïap na ka bynta kane ka pyrthei. Bad ka jingkhawai ka jong U Trai ïa kaba la pynkhreh ha kane ka miet, kane ka long ka dak kaba ngi kynmaw ba U Trai Jisu u la ïap ha kane ka diengphna na ka bynta ka pop ka jong nga bad jong phi. Bad nga ngeit skhem ba hapdeng jong ngi, kita kein kiba la dep ban pyndep ïa ka jingpynbaptis, wat kynriah ïa ka ban shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. Bad wat ran haba U Trai u khot ïa phi ban shim ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. Pdiang ïa ka jingkhawai ka jong U Trai tang da ka jingkhuid ka dohnud. Ki long ki nongpop, duwai shuwa, Trai, map ki pop jong nga namar nga long ka nongpop. U Trai u map ki pop. Ka snam ka jong U Trai kaba long kane ka waiñ kaba ngi la pynkhreh, kam long shisha ka waiñ, kata ka snam ka jong U Trai, hynrei kane ka waiñ lada ngi pdiang ïa ka na ka dohnud ka jong ngi, ka long ka snam ka jong U Trai kaba lah ban pynkhuid wat ïa ka jingpang. Ka lah ban long ba ngi don ka jingpang ïa ka bangmet shapoh lada ngim lah ban ïohi. Hynrei nga ngeit skhem ba ka waiñ kaba ngin shim ban dih ka long kata kein ka jutang kaba U Trai u la khreh na ka bynta jong ngi. Ba ngin shim ngin dih ïa ka, kan pynkhuid ïa ka jingpang kaba don ka khon na ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba U Blei u pynkhuid ïa ki ktien kiba khyndiat kiba nga ïoh ban kren hapdeng jong nga bad jong phi, ba ngin kynmaw ba ka jingkhawai ka jong U Trai ka long kaba U Trai hi u la pynkhreh nyngkong, ym dei ma ngi. Ba U Trai u la hikai ïa ngi ban leh ïa kane, ym dei ma ngi. U Paul apostol u ong ba nga la long pateng, nga la pdiang pateng, bad nga ai pateng ha phi ba phin leh ïa kane. Ngi ruh kumjuh ngi bun ka nuksa ka jong U Trai ban ngin leh ïa kane. U Blei u ïoh ban kyrkhu. Hynrei haba ngin shim ai ngin shuwa ïa lade. Ïoh ba u Paul u ong ba bun ki para bangeit kiba la ïap, ki ïap, ki pang ha kata ka jingpang kaba long shapoh ka jingpang, hynrei sha met shabar ki ïeit ba ki koit. Hynrei hapoh dak tang da kiei kiei kiba bud suda. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen, amen.